Te Bah Artim khyndiat ba ban ai jingkren halor ka jingjop jong phi ïa ka lucky draw bad ka ïoh ïa kane ka trok ar taïar kane ha Laitlyngkot ha kane ka jingïathuhpaid ka jong i Bah J.R. Lyngdoh. Te ka jingkren ba ban ai jingkren. Te nyngkong nyngshap nga ai khublei khamtam ïa phi ki YouTuber baroh. Lehse naduh i Bah Laphang, naduh i Bah Rikasi Channel, bad kumjuh i paralok ba ngam pat tip ïa ka YouTuber. Bad kumjuh ïa baroh khoit ki YouTuber kiba la ïadon bynta lang mynne shuwa ban pynleh ïa ka lucky draw. Te na ka liang ka jong nga nga don kawei ba nga kwah ban ong na ka bynta jong phi ki kum ki paidbah bad ki paralok ruh ha kaba ïadei ïa ka lucky draw. Te na ka bynta ka lucky draw kaba ïadei ha kane ka sngi kaba mynta jong ka 27 tarik u bnai ba khyndai u snem 2025. To hooid, kumba phi la ïohi, hooid nga la jop nga ha kane ka kynti kaba mynta ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Te ha kaba ïadei namar nga nga wan ban khwai hangne bad hadien nangto nga la shong, nga la pyrkhat, nga la thied ar tylli shuwa. La dep nangta nga pyrkhat pyrkhat, hadien nga tip ka wan kawei ka jingpyrkhat, nga thied la ka thied, nga risk la ka risk, nga ong shibuk katba ka long. Lehse ngam kheiñ shuh ïa kata, tip nga ong la nga thaw ban don ka bok, nga ïoh dang thaw don ka bok, ngam lah leh ei. Te ynda hadien nangto ynda la pynbna ïa ka result ka la mih ka number kaba nga bat ma nga. Te nga mareh noh wut nangto, nga wan ban shim, nga leit ban shim hi da la ki jong, da la jong hi, namar ïa ka bok ka la sip la jong. Namar balei nga sa ong kumta, haba nga wan ban shim bynta nga wan hok, bad ba wan ban thied ïa ka tiket lucky draw ruh nga wan hok. Te kam don kano kano na ka liang jong ki nongpynïaid kumba nga ju ong. Te haba ngi ju pynshai hi ha man la ki jaka khwai. Lada ka dei ha ka game ka jong nga, nga ju ong ba ki paralok ki jong nga kiba ïadon bynta lang, lane ki nongdie, lane ki volunteer, lane ki trai pung, kim lah ban ïashim bynta ïa ka lucky draw lane ïa ka khwai. Kata nga ju pynshai. Hynrei nga ju ong ïa ki, nga ju kyntu ïa ki, ïa ki volunteer ki jong nga. Nga ong lada phi kwah ban leit shim bynta, leit sha kiwei ki jaka kiba ka kyrteng ka jong ngi ki paralok lane ka jong nga kim shym la mih. Te kata ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong nga ha kaba ïadei na ka bynta ka lucky draw bad na ka bynta ka khwai. Nga wan khwai, nga khwai nga kam ïoh, hynrei nga don bok ha kaba ïadei ïa ka lucky draw. Te na ka bynta ka lucky draw ruh ngan ïathuh ïa phi, nga thied shibuk. Hynrei ka dei ka nosib ka jong nga. Hynrei nga ïohi ki bun kiba thied katto katne kiwei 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 kiwei. Hynrei na ka liang ka jong nga da ka jingsngewskhem bad da ka jingsngew don jingkyrmen nga risk ïa kane ka kam. Te kane ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong nga na ka bynta jong phi ki paidbah bad na ka bynta jong phi ki paralok ruh ba phim dei ban don kano kano ka jingartatien ïa se phi ong ba don kata ka jingmaking na ka liang ki para nongpynïaid. Hynrei kumba nga dep ban pynshai mynta shakhmat ha kaba ïadei ïa ka game la jong ngi dot ngim nym lah ban ïashim bynta, lada lap ngi ju ong ngin hap ban delete ïa kito ki number. Lada phi kwah phi lah ban leit sha kiwei pat ki jaka khwai kiba bun ki para nongseng khwai kiba long paralok ki ju pynïaid ïa ka jaka khwai dohkha bad kumjuh na ka bynta ka lucky draw. Namar kumba la tip ba phi ruh phi dei iwei na ki nongseng khwai mo, Bah Artim. Te nangne shakhmat kaei ka khubor kaba phi dei, phi dei ban ong ïa ki paidbah kiba thied na ka bynta ka lucky draw jong phi lane jong kiwei ruh? Te nangne shakhmat nga nga don ïa ka khubor ba ngan ong ba ngan pynshai ha ka jaka khwai. Ha man la ki jaka khwai kiba dei ka jong nga, ïa kata hi ka khubor ba nga ha ka jingïakop khwai dohkha kaba dei ka jong nga ngan ym lah ban shim bynta kumba nga la ong mynne ki paralok lane ki volunteer lane ki nongdie lane ki trai pung, kata nga ju maham. Hynrei sha kawei pat ki jaka leh katba phi mon. Lada phi kwah ban khwai saw san tylli ki rangmiang lah ban thied, phi thied katno bok ruh ngin ym lah ban khang lada phi shu phi don ïa ka pisa. Te kata ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong nga sha phi ki paidbah bad sha phi ki paralok ruh. Te nga ngeit ba kane ka jingpynshai ka jong nga lyngba kine ki YouTuber kiba la wan ban shim interview ïa nga hangne hapoh Laitlyngkot pyrshah kane ka trok, phin rah ïa kane ka khubor ba phin saphriang lang sha ki para ki paralok ki jong phi ki YouTube khnang ba ki paralok lane ki paidbah kin ïohsngew ïa kane ka kyntien kaba nga nga kren ha kane ka sngi. Te khublei shibun Bah Artim ïa ka jingpynshai ka jong phi, ka dei ka bok ka jong phi ba phi la ïoh rah ïa kane ka prize kaba nyngkong mynta hangne ha Laitlyngkot. Ba phi la rah syndon ïa kane ka trok ar taïar. Ka don bok ba ka bok ka jong phi ka nang ïai don ha ka jingim ka jong phi nangne shakhmat. To. Khublei shibun ïa kaei kaba nga nga dep ban kren mynta. Te nga don sa kawei pat ba ngan kren ba ngan pynshai ïa phi ki YouTuber na ka bynta ka jingïakop khwai dohkha kaban sa wan ha kane ka taïew ban sa wan. Ka dei ruh ka sngi shuti, ka dei ka sngi palei ha ka 2 tarik bnai ba 10, 2025 hangtei hapoh Manai Rangshken. Te ka sngi ban buh jaka kan dei ha ka 1 tarik bnai ba 10, 2025, kan long ha ka por 11 baje. Kumba ngi la dep ban pynshai lyngba ki prize bad ki hapoh ka YouTube phi la pynmih ba ngi la dep ban theh dohkha man ha kane ka sngi Monday kaba la dep, mynsngi Monday nga dep ban theh ïa ka dohkha. Te na ka liang jong nga nga don ka jingpynshai khyndiat ha kaba ïadei ïa ka prize. Te ha kaba ïadei ïa ka prize na ka bynta katei ka jingïakob kpa kumba phi la ïohsngew ka dei kaba hit bha. Te kaba nyngkong ka dei 16 lak, kaba ar ka dei 7 lak, kaba lai ka dei 2 lak, kaba saw ka dei 1 lak, kaba san ka dei 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 1 lak, bad kaba 12 1 lak, kaba 13 30 hajar, kaba 12, kaba 11 30 hajar, 13 30 hajar, 14 20 hajar. Ki consolation ki long 20 tylli ïa ka dor 10 10 hajar marwei. Ka dor tiket ka long 2000 shi bariang khwai, ka por khwai ka long 9 baje haduh 4 baje. Balei nga pynkut slem kumta? Sngap bad ngan pynshai ha kaba ïadei ïa ka lucky draw. Lehse ngan ong, ngan shu kwah ban pynshai, lehse ka dei ka lucky draw kaba hit, na kaba hit tam jong mynta u snem kaban sa long hangtei hapoh Manai Rangshken. Te ha kaba ïadei ïa ka lucky draw ki don ha ki lai bynta ba ngi ai jied. Kita ki dei ki kali thymmai. Kaba nyngkong ka dei ka Thar Rock lane ka Five Door, ka dei ka brand new bad ka dei ruh ka rong ïong lane ka pisa 15 lak. Kaba ar ka dei ka Alto K10 lane ka pisa 3 lak 20. Kaba lai ka dei ka Alto K10, ka pisa 3 lak. Kaba saw ka dei 1 lak, kaba san ka dei 20 hajar. Te ka dor tiket ka long 300 kawei, 500 ar tylli. Te na ka bynta ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw kan dei ha ka por 3 baje thik, namar ka khwai ka kut 4. O, kaba saw ka dei 50 hajar, sorry, nga bakla mo. Kaba san jong ka lucky draw ka dei 50 hajar. Te ngam kynmaw shuh, ki bun ki notice. Te nga pan map ha ka jingbakla. Te na ka bynta katei ka lucky draw sngap bha mo. Kum ka dak ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi, kumba ngi la ju ong, ngim lah ban die lypa, ngin ym lah ban online. Lada don kino kino ki briew kiba online, nga ngeit ba na ka liang jong phi ki YouTuber phin sa pynshai ïa ki number phone, phin sa at kham heh hangto ha khmat ban pynmih ïa ka jingtip kaba kham bniah, phone ha kine ki number. Na ka bynta jong ki nongkhwai ne na ka bynta jong phi ki paidbah kiba ju ïeit ju sngewtynnat na ka bynta ka lucky draw, phin phone. Lehse ïoh don ki briew kiba shim kabu ban ong online, hynrei ngi ïa ka tiket lucky draw ngim ju die lypa, ngi die beit tang ha katu ka sngi khwai mynstep jong ka 2 tarik. Bad ka por ban pyllait ïa ka lucky draw kan dei naduh ka por 6 shiteng mynstep ter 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 haduh ka por 3 baje. Lada phi wan pan ruh ngin ym lah ban ai lad, bad ngin ai por 10 minit. Lada phim wan shim 10 minit, na ka liang ka jong ngi ngim banse ban pynkynruh lane pynlehkai biang da kawei. Te na ka bynta jong phi ki paidbah, nga request ïa kane na ka liang ka jong nga, nga kyrpad da kaba shuh, haba phi wan hangtei kohnguh ïa ki volunteer kiba don hapoh ki parking, ba na ka liang ka jong ngi ngi la pynbiang ïa ki parking, phim donkam ban ïeng hapoh ki surok, ïeng ha ki madan. Lada phi leit ïeng extra shane shatai ki jingsiew ki don, hynrei ïa kaei kaba ki volunteer ki la batai kam don jingsiew ïa phi shi paisa em. Kata ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong nga sha phi ki YouTuber, khnang ba ki paidbah kin peit, khnang ba kin hun na ka bynta kane ka jingïakob khwai dohkha bad kumjuh ruh na ka bynta ka lucky draw kaba dei ha ka 2 tarik na ka bynta ka jong phi. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei, khublei shibun ïa ka por kaba kongsan na ka bynta jong phi ki YouTuber, phi la pyllait por. Bad kumjuh ruh nga ai khublei na ka bynta ki paralok ruh, lada ki wan ban shim bynta hangtei, wan da ka jingkhuid da ka jingsuba, wan da ka, lada phi thaw thoh shun phin ïoh ïa ka prize. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki paidbah bad na ka bynta ki paralok ruh, na ka bynta ka lucky draw, lada phi don bok phin ïoh ïa kitei ki prize kumba ngi la dep ban thmu. Te pyneh la ka bok la ka nasib ka jong phi. Te kyrmen lehse ba phin ïoh ïa ka prize, ba phin don bok ïa kitei kiba ngi la dep ban thad naduh ki taïew kiba la dep, ki bnai kiba la dep. Te na ka liang ka jong nga ngam don kano kano kaei, nga don tang kawei ka ban ong. Te U Blei un don ryngkat lang bad phi, kumjuh ha ka ïing ka sem ka jong phi, un peit, un ri, un sumar ïa phi, un kyrkhu ha ki kam ki jam jong phi, phin ïa shait ïa khlaiñ. Te khublei shibun ïa kine ki por kaba, ïa ka por kaba kongsan tam ka jong phi ba pynpynlait ïa kane. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.